Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ke VPP uba adan merabasayumot ubadiru UMLE kanongkram constituency ulakan tho ek sarkar jila baka shupan sarwaka ya kapisa upat ba namar ka yai beteng ban penpra bat shna man kapor ya yeng dor bar thawan barim wat hapala jandap ya yeng dor bar thawan bathamai ka badan hamau diang uba adan ulaong basatang kadukane por ka sarkar kan saple pat ba no ya yeng dor bar thawan bathamai hendrai ka jingpen tre ya yeng dor bar thawan ka barim ru kadang yat man kasngi ulaong ru bakalong ka basngosi shibun namar ka jila ka de ka baduk bat dapram ka bashukrong hendrai ka jingpenut pisapat ka ba omdan jingkhen satya ulaong ru ba omdei tang ya yeng dor bar thawan ba sarkar ka shupen sarwaka ya ka pisa hendrai ya ki wei pat ki jingtei kum ka secretariat bat ki wei hi kum uwi na ki sakri pai ba pat kum ka parti ka banget mo hakata ka jing persya ka jingi ya ka jing penswaka ya ka pisa pai ba kai ka bangi i abang ya keleng ka kada penno man sim mo haduk kata-kata ben iya ka jing penswakai ya ka pisa pai ba kum mapi mentan ba kini ke assembly ke batmai stang bakin play mo sa stang ka tu ni kaba kata ke assembly ke bariman ke jing tei ke bamalakasi jing penpra jing tei te ngak nget kalau dia ke por bagi pai bakin i kini perfect hot let's see kisam lagi buat RTI lani ban keren i persya ya ke assembly kimla mo tendrei kum kinong song ni hap hi ban keren ya ka i ke bagi ban keren kapalalong palat mo kamla balong bangi pek ki kmat ngi mla ban keren kani gadi ka sensyar pai ba kari sensyar pai ba te kalong ke ba susi kade ke jela ka ba dup ka jela ka ba krong ka jela ka ba dapram karu komplut ya ke pisapat ka bam don jingkai penpra menta tei la shai i sitio penpra biang tei biang tengangit begini ke perhot ki jinglong jingman ha ka jelaji kin pen perkhat mayu pai ba kan ha kari ka jingi ba ka jingkla kaladon kambanwan balada ka jingkla kamwan athai ki pai ba ka bha ba kin nai ut hiru kani gadi ke por bikin hapan yeng ada kimnut ban yeng manta ka bha ba kin nai yeng shu ki por ki banwan te kum ka parti ru ngine yaj ban persathu ki pai ba ya kani ka jing pen serwaka kamde ya tang hapo assembly kileng pilih apa main secretariat pini de kijing tei ki renovation kat ba kata ka secretariat ka batmai ka lapan kre bantai te nganget upai ba un bishar un penun kami ka bor perkat bani baki ke barok kim long ki bai ya renti akan ka jela ka sui jing klifi minta pi osngo ka jing penma jo ka sarkar ki hajar klur ka jing tei ka assembly hajar klur ka jing tei ka new secretariat deki hajar klor kita ki medical college deki hajar kat sami pai deki hajar klor menu ba execute ke construction work untuk gede ke local ne ki ine hi kimde tang kini ru ki try muluk ki try jaga jingi deki beri ke mana ba paling imdan ki beri ki pelong qualified mau ki beri ke pala atau kamde ke kamram jong sarkar ban yalam lenti ya ki beri bikin kiu kenapa kata ka pisahkan tulun balik minta ka yau ka hat karit ka hiar makam dan ke circulation jo ka pisah ka jela ka ji tenamar kata tau ngimi bagi ta ki jingwan ki pen mento yi kan tu kan ngan dodon kamban ong nge upat ba hi u langsung thu hi kum no ban ya keren kata ka di ka surkren ji ki pai ba ki babon ngim dodon kamban ong bakile kum ta jong ka upat ba menta ula udon ka jubab haladi simet te nganget ba kan poi ka por mo kum ba kadon ka jingong kamla ban silong sa kumju ka jing ya linti kadon ka jingkala te ka jingkala ikan wan ka jela ka jingi banget biki pai ba kan sanang i khamba ike aki por ki banwan